Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat, u la jop ïa ka jingïap, ïa u khun langbrot Paskha. Khristan ïaroh, ainguh jingkñia, u Khrist u khun langbrot lui lui. Ka Jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 4, ka dkhot 32 haduh ba 37. Ka kynhun jong kito kiba la ngeit ka la don tang kawei ka dohnud bad ka mynsiem. Bad ym don uwei uba ong ba kano kano ka mar kaba u don ka dei ka jong u. Hynrei ki la ïaleh lang kat kaba ki don. Bad da ka bor ba ki apostol ki la ai ïa la ka sakhi ïa ka jingmihpat U Trai Jisu. Bad ka jingaiei kaba khraw ka la don halor jong ki baroh. Ym don uwei na ki uba kyrduh, namar kito kiba don lyngkha na ïing ki la die ïa ki. Wat ki la wanrah ïa ki pisa katba ïoh na ka bynta na kaba la die, bad ki la buh ïa ka ha ki kjat jong ki apostol. Bad nangta la ïasam ïa ka ha uwei pa uwei katkum ka jingdonkam jong u. Bad kumta ka la jia ba u Joseph, ïa uba ki apostol ki la sien u Barnabas, kaba mut u khun jong ka jingpyntngen. U Lebi ba la kha ha Cyprus, u la die ïa ka lyngkha jong u, bad u la wanrah ïa ki pisa, bad u la buh ïa ka ha ki kjat jong ki apostol. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 93. U Trai u long u syiem, u kup da ka burom syiem. U Trai u long u syiem, u kup da ka burom syiem. U Trai u la kup ïa lade da ka jingkhlaiñ. U panpoh ïa lade da ka bor. U Trai u long syiem, u kup da ka burom syiem. Ïa ka pyrthei me la pynskhem triang, ym dei ban pynkhih. Ka khet jong me ka la ïeng skhem naduh hyndai kulong, naduh bymjukut, A Trai me long. U Trai u long syiem, u kup da ka burom syiem. Na shisha ki rai jong me ki long kiba dei ban shaniah, ka jingkhuid ka ïadei bad ka ïing jong me, ko Trai, shaduh ka bymjukut. U Trai u long syiem, u kup da ka burom syiem. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 7 haduh ba 15. U Jisu u la ong ha u Nicodemus, dei ba ynda kha biang ïa phi, ka lyer kaba ïaid kat shaba ka mon, phi ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka, hynrei phim tip naei ka wan ne shaei ka leit. Ka long kumjuh ïa uta baroh uba la kha na u Mynsiem. U Nicodemus u la ong ha u, kumno kane ka lah ban long? U Jisu u la phai ktien ïa u, phi long u nonghikai ka Israel, bad phim sngewthuh ïa kane. Shisha shisha nga ong ha phi, ngi kren ïa kaba ngi tip, bad ngi sakhi ïa kata kaba ngi la ïohi, pynban phim pdiang ïa ka sakhi jong ngi. Lada nga la ïathuh ha phi ïa kiei kiei ki jong ka pyrthei, bad phim ngeit, kumno phi lah ban ngeit lada nga ïathuh ha phi shaphang kiei kiei ki jong ka bneng? Ym pat ju don uba la leit kiew sha bneng, lait tang uba uta uba la wan hiar na bneng, u Khun u briew. Bad kumba u Moses u la kyntiew ïa u bseiñ rnong ha ri kynjah, kumta ruh ïa u Khun u briew dei ban kyntiew, ba baroh uba ngeit ha u un ïoh ka jingim bymjukut. Ka Gospel jong U Trai.